Ta sar na chung. Hooid, nga don hi hooid. Oh, phi dih nongrei ah? Khublei sar. Ta, sap sap. Nangta, phi donkam ban ong ïa, ban ong ïa nga? Nga donkam sar namar ba nga mut ïa pule noh ha Bangalore. Te nga kwah kan ne English mano mano ong, jadi kata bar de. Oh. Kylli ïa nga phi. Phi kwah ban nang kren English mo? Kwah nang. Te, balei phim wan sha nga naduh ki por ar bnai lai bnai ba la dep? Nga mut pass re ne sar, kan ngi bu pass, eh? Da kan bu pass lypa nan ne la phi kai lypa la phi, eh? Kan re ne bu pass, eh? Te leh kumne, eh? Te phi shu kylli ïa nga da ka Khasi, te ngan sa shu batai ma nga ïa phi da ka English. Nga mut ong nai sar. Ong da phareng da ong kyrteng bia ong lem no? Oh, kyrteng bia. Da phareng ki ong, your name is what? Nangta? Ong kyrteng, kyrteng bia, da phareng ki ong, your name is what? Te da ong, da dih ong dih no, ong lem no? I go to go. Then I go. Oh, I go to go. I, dih ong dih no ong. I go to go, then I go. Ta da ong phi shong class ïa, ka mut lem no? How much your class is seat? How much class seat? Da phareng sar da ong phi khlaiñ ong lem no? Ong lem no? Oh, phi khlaiñ. Da phareng ki ong, are you healthy? Te sar da ktien phareng da ong chariri mut ong no? Chariri te, I don't do anything. I don't do anything te chariri. Te nang ha, anai ri ong ri chi anai. Nai biang anai. Ïa kane ki ong ka ïit. Oh, English ki ong ka glass. Glass. This is chair, chair, chair. This is chair. Not glass. This is chair, and I can put any chair. Te sar phareng da ong bun ngan dih noh ong lem no? Leit noh. Da phareng ki ong, I will go, sir. Ban ngan leit noh, sir. I will go, sir. I will go. I will go, sir. Te ban ong, ban saja ong no. Ban saja no. Bam ja noh. Bam ja. Bam ja. Bam ja noh, ka phareng ki ong eating food. Eating food. Eating food. Eating food. Ta ban da ong khie thiah jylla step jylla step kumut ong lem no. Khie thiah dang step dang step. Khie thiah dang step step, I will sleep in morning morning. I will sleep in morning. Ong khie thiah dang step dang step. I will sleep morning morning. Khie thiah dang step step. Te phi star re phi start bha da ong phi. Shu mano mala long tangkat ban batai phi da la hi, ban ong haduh da la te la hi. Te star phi la dih pule haduh da klat hi mynshuwa. Em, ngi ba ka por jong ngi mynshuwa, em, ngim pat don skul shane shapoh Meghalaya. Te mut ki skul ruh ki dang kumta kein, bun khynnah skul ba ki nonghikai ba ngi khynnah skul em ngi ïakren kumjuh. Namar shane ki nonghikai mynshuwa em ki dang pyndep class 2, class 3, ki ïoh hikai. Namar tang ki la rangbah em ki la lah ban hikai ki khynnah. Te phi de phi lar de tu class ïa? Em, nga de jingshisha nga la pyndep BA. Tang ba long nga pat bym ju leit bha phi ki skul shu leit kumtu long jingshisha nga la leit haduh BA kan. Tang ba ïoh result hok te ka dei class 3 kan. Ni sa khublei shibun te er payment pen translate de. Nga chem dih. Dih kan re ne ta sa dih kan ne. Am lei lei phi dang donkam jingïarap phi wan hangne bad nga ngan sa batai phi wan hangne phi kwah ban translate. Ong ïa ki paralok parajor jong phi ruh kan da ki donkam ban translate. Ïa ni paralok nga ïa men ong kwah tuition. Kwah dih chim tuition da kan phareng ong. Long em men phi da sar de ngan sa. Ïa lang. Ha long nga kloi ban ïarap ïa barit baduk barangli baritoi ba kwah ban nang kren ki Pun jait ki ktien, ngam dei tang ki ktien ka English nga nang, nga pun jait ki ktien nga nang. Ktien France, ktien Italy, baroh ki ktien nga nang. Te kine ba donkam kwah ban nang ktien da wan ïalam ni ba nga dei. Tang seh ban ïalam nga sar. Pynkai lem i jur ki mut dih la karar nga. Ha, ha. Mut dih pule asih ta Bangalore. Ha, ha. Te phi, ha, te phi. Haben kam i briew i men kan phareng ne. Ha, ha. Nga phareng kan re de nga shu bynta em to sar ong. Te sa phi sa shu wan ïalam ïa nga hangne, te da phi ïohi te wan ïalam ïa nga hangne, te ngan sa batai ïa phi. Pynkai lem phi. Ta sar re ngan ïa dih noh nga. Ta, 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 la. Sa, mo jan nga lam step ïa hong sar. Ta, ta, ta. To, to, sir, ha. Khublei ha, sir. To, to, ïalam jam, te phi, te phi yn kam sa ban i cha ni paralok ne. Sa ïa phi. Ma. To, to.